Kublai pi baro ni pedang sngobha ya pi chika thuk khubor menta ka janmit shwaban phai ki khubor ki babnya ni pechwai ki mat pakongsan Kentu Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ban pendan kam ki kor ki bor ka juk menta ban penyeso hakaleng perthai Ka sarkar kanyale ban rat ding khong ya ka jing khai drop ha ka jula Ajing Kren Menteri Ketnat Bari USJ Shankar ha ka jing lang jong ka G20 Development Ministers ha Varanasi Bat kajing yo slap kanyarap ban kentiu ya kajing dan ka ha umyam Ki khubor ki babnya Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi hene kasngi uloong ba kajing pendan kampat ba ya ki kor ki bor ka jok start menta ka long ka atyar ka bakongsan ban penyeso ka leng ka prothei Menteri Rang Badu uloong ya kani hakapor bodang Ajing Kren hagajing yalang jong ka G20 Development Ministers ka belalong ha Varanasi hene kasngi lingba ka video message Katkum kajing penpau Menteri Rang Badu uloong ba ka jok start thamai ka lawanra kajing kala hapo kari badru ban kentiu ya ka rukam trekam bad ka long ru kajing Ajing mentoi ki pait ba Halor kajing kentiu ya kiri ha ka bayade ba ka G20 Menteri Rang Badu uloong ba ka India ka lairap ban kentiu ya ka rukam im jong ki breu ha ki palat spa district bad ben rap ru da ka baong ba kini ki district menta ki lalong kajing rap ban kentiu ha kari Digitization of technology is an important tool to help bridge the data divide. In India, digitalization has brought about a revolutionary change. Technology is being used as a tool to empower people. Kasorkar jala hene kasngi kala rai ban shim ye kilat kilinti kumno ban wengi ki jing e ha ka bayade ba ka jing jor ka jing khayi yu drok ha ka jala Menteri ka jala uba polling do ulapan long ka jing yalang ban ye merging mut lang ha ka balai don lang ki he pulit ka jala haba pen pau ha kilat pathai khubor uba pol ulaong ba ka don ka jing bom byang ki an ha ka NDPS Act bat kala dei ka por ka sarkar ba kan thau ye ki kin don an halor ka ni ka benta Ulaong balai yat ithu ya ka drugs reduction elimination and action mission dani ka dream Utay Menteri ulaban rap da ka baong baka sarkar kala rai ru ban pentrekam ya ka prevention of illicit traffic in narcotic drugs and psychotropic substances act khat khandai spa prapupra bar hapo ka ni ka kendon on penjlan ni ka jing sha set patok na ka benta ki nong dia drug na ka lai banai sha ka shisnem It's a local issue here. It's a multi-dimensional issue, very complex, and we need to tone up policing. So now we will accordingly have a fresh look by strengthening the rules so that we tighten those rules, have state rules which will be Menteri Ketnat Bari USJ Shankar hene kasngi ulaong bakala we jong kayo ka kot kala ban hiar na marshibun kijing e kijing saram kijing hiar ha ka boarding ka bam kadi pat ki la jing yada ulakin tu bandan ka jing trailang na ka benta ban weng ye kidi kijing kala haba pen paw ha ka jing lang pen kut ye ka G20 Development Ministers ka bla long ha Varanasi Ulaong baka India kala don ya ka thong ha ki news nem na ka benta ban ya shakmat ya ki Sustainable Development Goals SDGs ka balong ka thong jong ka G20 kani ka long mat penlet jingmut halor ka digital public infrastructure bat ka fostering data na ka benta ban kentiu bat ban penkut halor ki mat trekam jong ki kenthe bat ki wei ki la jingeda ya shitlup ka perthe Hadin katu kani benta Hadin katuk ani por ka jing rang ter khong ka nong ba shalong bar ki wei pat ki benta jong ka jala kila sakhi ka jing yo ya uslam ka nong ba shalong bar ki wei pat ki jaka ki ba marjan kila yo ya uslam nadu ka sngi tho dieng bat lingba ka ni ka jing yo ya uslam ka jing don ka hawa yam kala kiu kum ba katuk ani phut
La ban kedau ba kasorkar jela kelawan ra ya kajing pelip light ni load shedding nado ki arbanai baladem khnang man penduna ya kajing bam boarding namar kajing duna Henry Lingba kani kajing yo aslam kala ban penlong ya kasorkar ban weng no shen ya kani ka load shedding La penlong ya ka program hne ka sngi hashilong komshi benta ban kan ma buram ya kalingkhu sngi kha bashi spotlight pukhandai jong Reverend Nichols Roy bamkwar kwai hadwar blay la penyat ya ka program da ka Reverend JJM Nichols Roy Memorial Committee but ka Reverend JJM Memorial Nichols Roy College Haba Aijingkren, inong yo ya ka Padmashri Awardee, i Professor Badaplin War, ila ong bau Reverend Nichols Roy bamkwai hadwar blay, uday unong penwandur ya ka kernet ka bahenriu, ha ka sinchar khadar baru ong ru, ulalong ru unong no sinyang kum uriu niam, ban unong tau an. Ha kini ka program laingut ki khna pulia jong ka Reverend JJM Nichols Roy Memorial College, kila syapen ko buram. Katnat meteorological kalapan mi kajing maham yaki nongtong dokha bahkan sadon ke eryong ke bajur haki ruat duriau jong ka kuch but Saurashtra ha Gujarat lakmi lenti bakni ke eryong kan poi shaki ruat duriau ha pedeng ka Mandavi jong ka kuch district ka badan ha Gujarat but Shakarachi jong ka Pakistan ha ka khatsan tarik mentau benai Komisi benta ban kami ke jinglong jingman katnat meteorological kalapan mi yaka LW4 signal ha baro ki ruat duriau jong ka jela Gujarat Hakajuk kapor kala mahamru bakan don kajing hap slap ke bajur ringkat kajing be kali air hakajing stat ke balong shispa arpo syaka shispa lai pusan kilometer hakashikenta shadu ka shispa sapusan kilometer hakashikenta nadu ka step sngi palai menta kata yo mentapat ngini pe kajing long jingman ka sun beneng hasilong Kajing shit kalong arpulai point pra degree Celsius bakajing kret kalong kanyo point lai degree Celsius kajing sngem ka hau kalong prapunyo na kispa min step pat prapulai na kispa janmit kajing hap slap kalong sun point pra millimeter kala bandan kajing hap slap ka bang malumala hakikat tu kat ni kejaka Hakajuk kapor ka office jong ka Deputy Commissioner East Khasi Hills Klamaham bakandan kajing hap slap ringkat kajing tiet uperthat bakajing thaba ka lele Pois ka bakut jong ka thup khubor ngin pet biang sa chisian ikimat pakongsan Kintu Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ban pendan kam kikor kibor ke jok menta ban penyeso hakaleng ka perthai Ka sarkar kanyali ban rat dingkhong ya ke jing khayi drop hagajala Ajin Kren Menteri Ketnat Bari US J Shankar hakajingalang jong G20 Development Ministers Havaranasi Bat kajing yo slap kan yarap ban kentiu ya kajing don ka ha nyam Tiparlok dakitu ki khubor ngila poish ka bakut jong thup khubor jong menta ka janmet hadu bangide shembiang bat phila shai kasngi khublei phi baro